Tinakaliang janga mo public representative o MLA jang kajirang rekat bat ka Western Riboy Dorbar and Welfare Association kajing dan lang i President nang i Secretary i Vice President nang i Assistant Secretary bedan lang hari kapor iwan menikendu ya ki Minister rota jingdan kam jangka dong Western Riboy hibro hoy akaba sibun ba ki jing ki ba ki paj ba ki kendu de kumunong mi khmat ringkat baka session ka ba joa ya ka jingmot ka jing trailang kumno bangin la ban warra ya ki jingmentoy lane ban pensuk i paj ba haki babun ba ki banta ki ba ngilai ba ka Western Riboy bro huai bat kumju hi ka constituency kubangin penpau ba ka constituency hi bro huai ka constituency ka jingi kitanggan sibun ki jingduna aboro ki banta te ka jingman ka jungi men pa kasngi ha ka bidai bat kan ka jinglek ka jungi bene kendo ya ki anut ki minister di home minister di deputy chief minister di nangta i power minister ibang ilayo bane kendo agjing sang dangdon ikiwe ruki minister nangta i honorable chief minister beliau bane kendo bane kran sibun kijing habide batka constituency kajungi bata mentasi yo bane kendo ki angut ki minister concern ki ba mangila lebra ki issue ki ba fair khamtam habide batka boarding kajing lip light kha bat habide batka jingduna ya ka voltage nangta ya ka load capacity kaba ngilayo banya keren ngilayo ban snow habide batka jing snow khia nakleng ki pajba hi ka Western Riboy hi bro koi agaba nakleng ki nongilam ke bakmat jang ka Western Riboy Dorbar Association kila jupen pau senga na kapor bat mentang la yo lat ban kendo i minister ban pensno habide bat ki bun ki jing kamtam habide ka boarding te kanang mi ki por ka population kata ke jingbun breu kala nang kiu bat ka jingdon kam habide bat ka jing hang ka jingdon kam ka boarding kala nang kiu no ka por te lada bangi compare ya ka khatsan ar postman mensua but kanika por ka bamenta ya ka load capacity ka ba mangi yo ha ka por ka ba hadu mentahe ngi barokoi ka Western Riboy ngiyo ha ka capacity ka ba de tang khatway kebi te ka jingdon kam kolong ba ya ka enhancement of power then tagadaw nagaling ka association ringkat bata nga kumunong mikmat milay bani kendo i power minister namar ba ban pensuk ya ki pajba i panong song i jongi badan ha kadikathan lagi pais pang ki school lagi pais ki office ki ba fair mental lagi don ki office ki ba fair ki batang mi ha ka tikathan nang ka college ka ban sana inaugurate no shen pat ki jingdon kam hagi department ki ba fair la kalong ka police department hag agri holti PHE pat kumta ter gidon kam ya ka boarding ka babyang te ya ka jingdon kam jong ki paj baru gidon kam ba ka electricity supply ka de banbyang na kamata ki shlong ki thau ki badon haga de ka than ki bro koi but habro koi hi ka consensus ka jungi or ba i power minister le dap aya ka assurance kata ka jingpen kemen hangi ban aya kata ban shimmi ke jingkit kli na kamenta kumno ban penstet ha ke bede begini ka enhancement of power but ila yo ruban pensu hakmat jungi hi ban yo ban keren ban yo ban pensgo ag batu chief engineer bat ka department hi brok way na kaleng ka sarkar bat kumno bakin la ban penstet nang ba
ka than ke jungi sya kate ka than western riboi ke bagi pai ba ki ke du jinge abi ke boarding kila ban yo ya ke ka jingmen toy but kila ban yo ya kata ka boarding ka babiang ka supply jo ka electricity ka babiang haboro kisnong ki badon ha ke ka hapo ka konsensi ke jungi but shibentaru ngi penpau ke jing soken kemen ha bangi kendu ya i Honorable Minister, ibadah Deputy Chief Minister, ke juga por, Sub Preston Song, agak bekerja dan kam jangka dong kathan ke jungi hibro kawai. Nomor ba kun bon shipen pa mat jung hibro ba ka Western Ribhoi Dorbar Station ringkat bu MLA nilayo menekeren nakapos ekor agak ba kerja dan kam agak ka fire and emergency services nagmenta ka banyo ka allotment nagbenta ban bu ya ka permanent fire and emergency services ha patakma ha ka ba ya ka land acquirement ladap ban pendap ba na keleng ka session regulation kia bangilayo bani keren ringkat bu emily bat kumno bangin penbiang ha ka bede bekerja ka putang ilayo bat na keleng i minister ila ai kata ka jingkolar ka babiang but on priority basis ladap ban pensoi ba kenika sanction hagbede ba kenika fire and services kemot ba ngin sayo no shen but nakilang jungi ru i dokumen nei ta ka ngi so ban i so don kam ban pensoi shi pa ba namar ba ya ke jingron kam ka ba ki pa ba ki angnot but ya ke jingron kam ka ba nakilang ka sokar ha banle nakamta ka jingmentoi ka jing pa ba badan ha katika than ke jungi heboi habroi ka consensi bang penpauru ya ka jing sokmen ha gede bat ha gede jing sim kelang ha ka jing trelang ringkat bat ka association nakilang ka western ibhoi dorbar association ke ba maki kele sim kian ru chairman secretary ki member baro ki balai sim kia ki balai sim ke ka lat kalanti kumno banang kintiu banang pensngo sekar sarkar hai bidai ba kijingun kam na ka banta kijingun to jong ki paj ba hi pro koi na kaleng ka sarkar hi ka department hi kidoni ka thau but ban ong bangila ban le lot bakan department kala ban pin urlong lot sisin pun urlong kat ka bola keren kala ban don ki kino ki jing ko haning tai balong badan ya ke delay ha bidai ba ka kam di nakaleng junga hi ngalong positif ngalong clear bat ngakerman scam ba ka department kanang simkia hadin bangilayo bane keren ngilayo pensko kanang simkia hag bede bat kumno bun penstat hag bede bat kaneka enhancement of power supply nagamenta ka dong western boy hibro boy Lek jongi Western Riboi Dorbar Social Welfare Organization Mentagasi ringkat MLA badan buram jongi bahasa senes sotun kejing alam kemat jongi nak benda kejing bit kebiang jong pai bak dong sunong jong katai Western Riboi baru kue kebagan top jen hadu cispa sipot lagi sinong kibangi layo amat sibun kejing ye kejing dai bat kalait Andai kalong kaba saiso bat kaba yo jingkarman sibun nak menda kajing le kenduk jungi ya puar minister ha degasni namar ba ilai ka osran kaba nang desa khmat ba in budin ba in le ru yak budan kam nang banta jitu kisnong ki bom ju yo like bat ke jing du like kha sagi than ki dong jong western riboi dorbar jungi te ha gani alam jong i MLA budan burom jongi menta kasni kalong ka nyela budong ka dekasi ka job nak banta ka jing mi khmat jungi nak liang jong western riboi dorbar sya ki minister konsen ki bangi dei ban induk iki mat kalong daga ba kalong ka jing sokman nak banta ka dekasi nak banta ka bangi lek mi khmat nak banta ka than ka dong hi borok obe aga jing dei bat ka fire and emergency service ya ka bangi la thrang la bon tliki snam nak banta ban don no ka fire service station hang tai terma na ki down jong ka jing pluk jong ki jing haman la ki snam de ki sau santli ki longjeng ki wala do na tang na ka daw ba kamdan ka ka service ka fire service station te menta ka singi lawan men kendu ro ya home minister with deputy chief minister ni yo ka asuran lane ka jingkarman ka bakrau ha ka ba ila jawab markmat ni
bagaimana kam kala proses kala naya segmen but chen on sa plino ya ka man bu no ya mau nurim hapo gini kisi kibnai kibansawan kalong ke jingkeman ya ka western border bar borokoi haga jingde bagane ka phangru nomar ba haga jingelam jung emle betul betul jungi kemeru kalong ka kubor ka basngo tunak nak bada kathan ka dong borokoi ba kaner kan sa urlong ni klampem kumba ila kular mene minister in charge dong ba kam slam su nomar kaladon ha ka jinya lenti lane ha ka proses juga kini kilong kato kene ki kubor kum ka dorbar borokoi ka bangilai me kamar angkat ki rorong ba ex president secretary but ki member ki bangilai elek me angkat kamile jungi along ka jing lek ke job ni kerman skam bagine ke jing lek jungi nang buta kathan ba kadong kadlong ka basiso bagi kerman skam banang le sakmat haga jing elam jung emle ning borom jungi bangin nang yok sibon ki development bat ki jingkar ko ki ba punjak haga jing dei bar ka emlang salang bar kathan ke dong hi barok ko